Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization Ribhoi District kala pentip pajba bagan pelong ya kejingya irali daki kali kaban sedang nalan umsau Ribhoi District bajya kaba on sepenkun haplau jong ka office trekam UCM garai merwet kum shibenta ban persya ya kejingya chakmat jong ka sarkar ban ay ga temporary license na kabenta ban penya ya ki kasino hagani ga jelam Meghalaya kalkum ukurwa bala pentip do ba ban kharnayor yakni kejingya irali kaban selong hak arpu arterik nailur arjar arpu ar on sedang hak por khat arbaje minsngi ba ni i yaka jinglong wanra yaka online game bad yaka casino kabala wanra mata hapo ka dorbar kawan begini ba kin ya shikmat bad ka ju poporo ba kila pelai hadu light lagi license namata katai kakam dan nakalian dungi kumbangan ada busdang nakalian ka central body kala dep ban ai ya ka jingtho ban persya nadu banai ba sau do mentau snem hadin kata hakane ka ban shwa kane ban long kane ka assembly nakalian dungiro ni ai ka jingtho syaki opposition leader bakindra manekran ni kane hapo assembly nakalian ba George lengdo ilawan rai kane thang ba nakalian menteri jong taxation Jim Sangma ula pentip ba ladep ai hadu lai teli ki license ni iba kane ko sarkar hapo ko jingalam konrad ni iba ulong breu uba dapai ikodur dumu ni ulong wasisur hendrei ni i ngasog de ban ba udon ki khmat hendrei umyo i kabamut udon ki khmat umyo i ya ke kebangi ki paiba ni ya persya barok halor kane ka benta jong ka kasino udon ki skor ban sengap nila ai da keting tho umyo i udon ki skor ban sengap ong ba udon ki skor ban sengap ndre umyo so ya ke jing dawa jong ti babun balang ha bai de bat kejing persya ya kasino te nakaliang kejungi kaseng kumbangi la permi had dangsen ba in up hadu bakan dawai ka ikut ka dorbar assembly kalau mentagasi kila pengkut de nakaliang jungi timbang permi hadi media ke baladep bangit pelong ya gajing ralamayong lane gajing kadak jong gajing persya kamtam mentale ke bala pensuksi yengi namar ba nakaliang sarkar kalau temu bet baniat syakmat halor kane ka kam khalai kasino te nakaliang jongi kumbangi larai te ni pentip syabaro bahaga arpu artarik mentau bunai kante gesmi palai min pelong ya ka jing ya ka jing ya paitba ka jing ya rali paitba itu ya baro kibadon ka musim ban ya trelang na benta kane ka dawa ban light na ki jingsniu baper khamtam habai de ba khalai aba ong kasino hi ka jimut kasino ka lalong bai thik light tili ki ke ka bamut khalai kiat kenthe kamut hakane ka jaka ka ladon thik ka jaka ka badon light tili ki ke te ke de ka ba ni ka daw ko ba kongsan ka ba min ha ban persya lalong ba kan ta be ya ki khun samla kan the ki jungi kinwan ki banaba lada nim yo rong telo kinwan kim lawan kinia khalai kimi nong tu sedang sebanwat ki jimbra ya ka jimbrai kado te ni layo i lupa ya ka jingsniu bacur thei na ka jingwara jongki ya ka kasino te kum kadak ka jing persya ka ba ningkong du ka ba ngin mi madan kan long da ka ba ngin peniat da ka ba ngin yai rali da kali nadu napo lat usau hadu haplau sim right marwet hadu kana para ikan dondru ka program hakate ka jaka ibalengkot hakaba inisiasi bentalang da ki MDC
le ki MLA ru ka bagi sokot sobha lang eki kiba don sisha kata ka sim ban jaga ya lagi pun samla na ka jingjot kai gasem na ka jingjot dong ka lawai hi baro ka wei kumbangi pentip kumbangi super semua golong ba ngidam kam shibun ba ki jingduna ke jongi hapo ke distrik jongi ya ka ba kesorkan dia kala pentip yang ni bangi dei kita ki aspirational district kamu bangi sak dintam hapo kari India tengi so dei ba idang don kam shibun kilat kelinti ban penbah hati babun pilihan imla su banyo dang ipe ja ko surok dang ipe ja kan no no pentang idang don kam ban ai ka roi ka par ka ba pahu ya ka riboy ban wanra ya ka jimentoy hayap hake imlang ka salang namar kata masobe ban khot ban werlang ya baro ki badon ka ju ke ding snow ban yashim mentalang ha kate ka program ka bangin pelong kum kadak ban pen snow ban pen snow hadu i susu ka sorka ba nagaliam jongi ka them riboy ni persya. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.